mynsiem bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba la pynlong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba la pynlong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa ka soh ka khot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pat kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingsyep jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingsyep jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba mih na ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki kam phylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei kaba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba mih na ka dingmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingsyep khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ha ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ka jinglyngdoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingsyep jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh ka jingsynei. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingsyep jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tud na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingsynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tud na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingsynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tud na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingsynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us. As we are in your presence, we remember you, Lord, your word, "I will be with you till the end of the ages." Yes, Lord, you are the person who is always with us. You are the person who is always accompanying us. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout our life. All the moments of joy, sorrows, difficulties, struggles. Lord, we pray for our Holy Catholic Church, our Holy Father Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, Nongstoiñ, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center, on all its various programs, the forthcoming inner healing retreats, conventions, and all other programs of this year. Surrendering before you, Lord, our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. You Eucharistic Jesus, bless each one of us. Let our presence in the center bring blessing to the people around. We pray for our parish and all its forthcoming programs of our parish and all our parishioners. Surrendering before you, Lord, our school, our teachers, students and their parents. We ask your blessings upon all those who are sick and suffering, all those who are in the hospital, in the ICU, all those who are bedridden at home. Touch them and heal them, Lord, from all kinds of their ailments. Asking your blessings upon all the childless couples, jobless people, and all the young boys and girls, those who are searching for their life partners. Young boys and girls, those who are addicted to drinks, drugs, sex, pornography, and all other kinds of bad habits. We pray for the people, those who are struggling because of the natural and man-made calamities. Asking your blessings upon all the persecuted Christians in all over the world, especially our brethren who are in Nigeria, Uganda, and all other African countries, MP, UP, Gujarat, Odisha, and different states in our country, India. We ask you, Lord, to mercy upon all the warring countries, Israel, Palestine, Gaza, Russia, Ukraine, and all other countries. We pray for all the terrorist groups in all over the world who are destroying peace and harmony in the lives of many and in the states and in the countries. We ask your protection upon all the soldiers who are working in the border areas. Protect them, Lord, from all kinds of dangers of body, mind, and soul. We ask your mercy upon all the departed members of our family, our congregations, our parish, and all those who are no one to pray. We pray for all those who are joining us in this online service, surrendering at your feet all their intentions and their petitions. We ask your blessings upon all the doctors, nurses, and the paramedicals who are serving the humanity. Especially we ask your mercy upon all the doctors, those who are doing abortion, and all the girls, those who are going for. We pray for the innocent children, those who are wandering in the streets, those who are abused, those who are kidnapped. We place before you each one of us at your feet, asking your mercy and blessings upon each one of us and our family members. Bless each one of us, Lord. Bless all our heart desires. Surrendering each one of us at your feet and all those who asked our prayers and all those whom we promise our prayers. Surrendering everyone at your feet, we ask your blessings upon each and everyone as we pray together. Hallelujah. Hallelujah. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long naduh ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.